Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ïa U Blei, ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi, bad kumjuh ruh ngi paidbah iwei pa iwei ha kum kane ka por. Te kumba baroh phi tip, ba ki la don kiba send ïa ngi ïa kane ka video, ba la don kawei ka longkmie ha ryngkat saw ngut ki khun ba dang rit, ba ki la shu shong shu im ha kawei ka sem buh dieng jong ki briew, ha kaba kin hap bam hajuh, thiah hajuh, bad haba u khun hap ban paikhana mynmiet un hap paikhana hajuh. Te ynda na ka liang ka jong ngi pat ngi la pyni sha phi paidbah, te ki la don kiba kren ba kane ka dei kaba shisha, bad don ruh kiba la kren ba kane ka dei kaba shu leh mynleh lane la shu leh ak. Te ynda ngi la wad ba haei kane ka jia, te ynda ngi la mih na la ka jong ka ïing ka sem ban leit sha kane ka jaka ba la phah ïa ngi lyngba kane ka video. Te kaei kaba ngi lap, ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingkyndit. Namar kumba la i ha kane ka video ba la don ba send, te don pat kiba kynnoh pat ba kine ki shu leh ak lane ki shu leh mynleh. Te mynta ngi lap ïa ka jingshisha, te sa peit hi ma phi paidbah. Khublei shibun. Te kong, ha kaba nyngkong eh ngi sngewbha ainguh ïa U Blei naduh ka sien kaba nyngkong ba ngi la ïoh jingtip shaphang jong phi. Khamtam ïa i kong iba la wan peit ïa phi. Te ngim ithuh ïa i, hynrei ma i i don da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh na bynta jong phi, ha kaba i la phah ïa ki video, i la phah ïa kita ki pyntip ïa kita ki jingeh ki jong phi. Bad hooid, teng teng da ba shu ïohsngew, sah sa ba shu ïohsngew. Hynrei haba lap pat da la ka jong ki khmat ba phi sah ha ka ïing ka sem buh dieng jong ki briew, phi thiah hajuh, phi bam hajuh, ka long shisha kaba pang dud haduh katta katta. Kong, ngi tip ba ka mynsiem jong phi ka pait, ka mynsiem jong phi ka kthang, ba wat hapdeng kine ki jingeh kiba bun, hynrei ka pyrthei ka ibeiñ, ka pyrthei ka ñiewbeiñ, ka pyrthei kam shym la i ïa phi kum ïa kiwei pat ki para bynriew. Hynrei kong, tip tang kane kawei, ba wat la shibun bah ki briew ki isih ïa phi, hynrei kynmaw tang kane kawei pat ba da ki phew bad da ki spah pat ki briew ha kylleng ka pyrthei ki ïeit ïa phi, ki kheiñ ïa phi kum ki hynmen ki para jong la jong. Bad phi dei ban sngewkmen ba kine ki paidbah kiban sa peit ïa phi ha kum kane ka por, ki dei tang kiba ïeit, ki dei tang kiba kyrshan ïa phi, ki dei tang kiba ai mynsiem ïa phi. Bad phi dei ban sngewkmen ïa kata. Te kong, ki khun katne kam dei kaba suk. Pyrkhat tang ïa ka bam ne, pyrkhat tang ïa ka jaka sah ne, pyrkhat tang ïa ka thiah ne, pyrkhat tang ïa kaei. Man ka sngi phi ïam phi jaw man, ito i kong ïathuh tu ka sngi. Te kong, ngim kwah bun ïa, ngim kwah bun ktien. Te ngeit ba da la ka jong ki shkor ba ngi ba ki paidbah ngin ïohsngew. Te to sa kong, to shu ïathuh phi ïa ngi ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingjynjar ki jong phi baroh. Jingeh jingjynjar jong nga ka la sdang naduh u snem 2018 ba la khlad noh u kpa Eunicia. Te une u khun barit u heh u san ha kti jong ne ka khun ba heh, namar ba nga la shu bylla kylleng kylleng katba poi tang ban ïoh bam ïa ki khun. Te mynta ba la kham heh ki khun, hooid nga kham suk khyndiat tang ba ban pyrkhat pat nga jynjar namar ba ka ïing ruh ngam don ka ïing lajong. Nga shong ha ïing trep kiwei. Ban shna ruh ngam ïoh lad namar tang ban bylla tang bai khaw ruh teng teng ngam lah ban pyndap. Nga isynei ïa la ki khun. Te ngan leh kumno kein. Nga shu ïam shu jaw mat man ka sngi shu duwai U Blei lano ban plie ka lad ka lynti ïa nga. Ban ngan pyrkhat kumno kumno ruh ngam sngewsynei re. Namar ba ngan leh kumno tang marwei kynthei nga hap pyrkhat lut kaei kaei baroh. Te ngam nang ban pyrkhat ïa kaei kaei ruh. Ba ngan pyrkhat ïa kita baroh nga sngewpang lut ma mynsiem lajong. Namar ba bun sien nga la mad ki jingeh. Teng teng wat tang u khaw ha ïing ruh ngam don re nga pyrkhat. Ka bylla ka sngi ruh khamtam ne shnong jong ngi kam don. Te ki khun ruh haba nga peit ki khun ngi isynei ngi pang lut. Bapli ki khun jong nga. Ki bun ki briew ki isih namar ba i ong ba ngi duk ngi ei. Ngim ju leit kai shano ruh ngi shong beit ha ïing hi, ki khun ruh kim ju leit kai. Ki ngeit beit katba ong ma nga ka kmie. Nga leit bylla shano ruh nga la dep kum i khun, ong wat ju leit shang khun shano, shong beit ha ïing shipara. Ïa kmen beit shipara, wat ju ïa shipara. Ïa ïeit beit shipara. Namar ba ki briew mynta ïohi ïa ngi tang ka ïing ruh ym don, tang ïing ruh ym don. Ki tieng ong. Lada phim don khaw kumto i pat phi leh kumto kong? Lada ngam don khaw i don ita iwei iba smat ïarap ïa nga. Kumte nga leit shim khaw na ita ha ka por ba ïoh bylla nga leit ai. Ha ka por ba ïoh bylla nga shu sngap. Te la sngap ong te i la phone ïa nga. Balei phi don khaw ne kumno phim wan mih re? Ong ngam don re tang ba ngan wan mih kumno mo namar ba nga da leit pan biang ruh ngam lah siew re. Te ngan sa leh kumno. La bun ka ram. Te ita pat i shait kyrshan beit ïa nga i ong wat fly ruh to shim beit lada phi ïoh bylla. To wan ai lada phim ïoh ruh te ai suki suki ruh. Tang ba nga mynsiem jong nga pat ngam nud kein namar ba shu lashai sngi ka bun ka ram ngam lah ban siew te shu ong i ong. I khun lei dei i ba ïam ka kmie shu ïam beit hi. Kine ki bapli tip ruh ine te i la tip. Te ine ruh kat haba lait kat ba don nongkhot bylla ka leit beit hi. Teng teng i sngi i khun. Lada ba don i kpa jong i sia te ngam khuslai re kumne. Ngam poi pyrkhat ba nga la don ïa u khun barit barit khlad i kpa. Oh, phi pat tip hi re ba armet? Pat tip hi re ba ïa u khun barit ba nga la armet. Haba tu wei khun tang 9 bnai. Tang ba U Blei uba tip uba stad u bynta ïa nga. U tip u ïohi. Tang mar ïa kha ïa uta u khun barit duh. I la sumar beit ha kti jong kane ka hynmen. Ka tip beit ïa ne. Te nga bylla beit la jong kylleng kylleng ïa uta u khun shu heh beit ha kti jong kane hi. Ngi sngewsih bha namar ba ïing ruh ngim don re ïing la jong ong. Te u khaw ïa sem phi don hi? Em. Khaw re. Teng teng ngi hap ïa shim na dukan ki briew namar bym don re. Te leit shim kumto ki briew ki ai hi? Ka la phone ong phim don khaw shuh, ngi ong don re teng teng ngim nud re ban ong bym don re namar ba da la bun kumto ngim nud re kein ban pan biang. Tang ba i la ong wan shim la wan shim. Ban sa ai pat da la ïoh pisa ïoh bylla. Ka la don ka por ba shah thngan? La don. La bun sien? Por ba dang rit para. Mynta ba la kham heh ngi kham suk mynshuwa por ba dang rit ma ki lei ngim bun ba shah thngan. Balei ïoh mynta? Namar ba i mei ruh um pat ïoh bylla namar ba dang rit palat baroh baroh arngut. Ngi dang rit palat. Te mynta la dep bam jai? La dep bam. U khaw dang don hi ïa? Don sa tang khyndiat. Tang khyndiat. Te da lut ta u khaw phi dei leh kumno? Da ïoh bylla te thied, ym ïoh te. Aduh. Wat ju ïam re so. Phi shah ïathuh ïa nga phi shah duwai ne em? Nga duwai. Ïa U Blei. Duwai ïa U Blei man ka sngi U Blei un ïarap ïa phi so. Te so, na kane ka trep ba phi sah phi hap mih noh. Hap mih noh. Te phi mih noh ne phi sah shi? Da ïoh ïing wai te ngin sah ïing wai, ym ïoh te. Tip shuh re. Hap mih katba poi. Ngi phi ïam mynne. Phi ïam, balei phi ïam to ïathuh baba. Sngewsih. Sngewsih balei? Ha? Sngewsih ha ïing. Ha? Sngewsih ha ïing. Sngewsih ha ïing ba long kumno to ïathuh baba. Ba duk palat. Ba duk palat. Phi ïam ne? Kpa mynshuwa ba ïa. Ha? Mynshuwa ba la khlad pa. Oh, phi kynmaw mynshuwa ba la khlad papa. Mynshuwa ba dang papa. Kumno? Ba dang don papa dang ïeit. Ïa dei phi. La biang hi te khun phi la leit la ka shabar. Haba dei wat shong ha dei pait sha phi ka mynsiem. Nga ïoh kren ïa ki khun ki jong phi mynta kong ne. Ki ong ba da dei ba dang don i pa te. Ki dang long kumne. Dang don papa mynshuwa ïa wanrah jingbam. Ïa wanrah khaw, ïa wanrah doh. I ong ruh ba i kwah ïohi biang ïa papa sa shisien. Dei ko sngewtynnat. Kin naduh ba i ym don shuh ba i sha khyllung. Ba o ki khun bapli mo ki i khun ki briew sha skul i ruh i song doh i. Ïa la jong tang ma thied doh ruh ngam ju ïoh. Tang da wan kine ki kñi jong na sia, da wan shnong kumte ba ïoh lok shi jngai. Te leh wan thied jingbam i khun ki la sung heh mynsiem te. Teng teng ha o ki bro i ong ïa nga. Ka ïing mynshong ruh ym don hynrei i khun ka phriang bha. Ha o ki khun ki jaiñ kine kumte ki ïa don te ki bro ba ai kumte. Na Laitkor, ne la Mairang kumte ba ithuh. Te khamtam ki sister. Kata ka daw ruh nga shu heh mynsiem te la bynta sister. Ki ong to buh lom buh skul i khun. O ka la wi khun ki dang rit. Da long kum ngi kmie ba bieit mo jynjar ong. Te buh lom buh skul i khun kat ba la ei. Teng teng la kut snem ruh nga bun teng teng ngam pat ïoh pynsuk bai skul. Ta ka daw don kiba ïarap lane kumte la sister la i kumte nga la shu hun la hun da ka mynsiem. Ta ka daw ruh i khun isynei kim ju ïoh hok te kumba bam kum khun kiwei. Ong ka ja ruh tang ka ja. Peit i khun haba ki bam ja i khun teng nga ja ummat namar ba tang ka ja suda. Ym don ei ei. Da ka ja da ka ja beit hi teng teng ruh tang jhur ruh ym ïoh ra teng teng ban thied. Da ka trep ba phi sah ruh phi hap mih noh. Oh, ki hap mih noh, noh la hap mih. Ta ka daw sngew jynjar mo. Shano ka ngan leit. Ngam sah, ngam, ban ong ban shna tang ka ïing mumala ruh, ïing ka rat mumala ruh, ngam don lad, ngam don lynti re. Da peit i khun ym tip miet, nga ja ummat. Da wan te da wan bylla teng teng ki khun la ïoh thiah. Teng teng khun bym ja ruh ym thngan re. Namar ba leh ym thngan re ym don re tang u jhur tang ei ruh. La ïoh thiah la thiah te la shu hun la ïoh hun. Haba nga peit i khun ngam ju lah re ban peit i khun. Te nga pang sah mynsiem ong te i khun phi ba da dei nga don papa te kim jynjar kumne. Bad lada long kwah te ban i ïa papa sa shisien ki ong ta. Ngi khun barit lei u ong ïa nga u ong. Em, me kumno kiwei ki don kpa mo. Hano no pa ngi. Ïa ta. Ong a khon u pa ki de. Dei la Jisu khon. Ale phi ale Jisu. Ong ale Jisu sha te shi jrong papa i khon phi. Ne barit de shait ka lip iman por shano me papa ngi. Kong da ïap re. Leh re, leh te kong ba ïa re. Ani, nga shu pyneh beit ïa la jong man ka por. Haba nga sngewsih ha ïing ruh nga pyneh beit namar nga sngewsih. Tang shu sngewsih nga ïa ki khun ruh la sngewsih lang. Ta ka daw nga sngap beit nga shu pyneh beit. Te kong ngi ruh ngi la ïohsngew lut. Te kong ka por ruh ka la ïaid. Te ngi ruh ngi hap ban leit phai noh. Te ma tang kane ngi don ban ong ïa phi. Ba kane ka jingwan ka jong ngi kam dei ba ngi wan ai spah, ngi wan ai phew ïa phi. Kumba lehse kiba bun ki ïathuh khana. Hynrei kane ka jingwan ka jong ngi hangne ban ïashem ban ïakynduh bad phi ka dei ba ngin ai mynsiem ïa phi. Ka dei kaba ngin ong ba ka pyrthei kam kut tang katne. Hynrei ka dang jrong bha. Te pyndem rit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ym don mano mano kiba lah ban ïarap ïa ngi kumba ïarap U Blei. Kong, hooid ngi sngewthuh, phi sngewsih ba i kpa jong phi ym don ryngkat shuh. Man ka por ki iti khun ba dang rit ïathuh, i kylli phi ïathuh, hynrei wat la katta ruh to. Ngeit ba i lok jong phi na jrong i kyndiang ïa phi ba phi ïeit hok, ba phi shakri hok ïa la ki jong ki khun. Ngeit ba in sa kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te kong, lyngba kane ka jingwan ka jong ngi, ngim tip la ka long ne kan ym long kumno kumno ruh, hynrei ngin kyrmen ïa kaba bha. Te kong, ngi lei ngi dei tang ki briew, ngin ym lah, lada ngi lah ban lei ei na bynta jong phi ruh ngi lah tang shisien lane arsien eh. Hynrei uba lah ban lei ei na bynta jong nga, na bynta jong phi baroh arphew saw mynta u dei beit U Blei. Nai sngewsih, nai ïam, U Blei un don ryngkat bad phi ma kong ma. Nga sngewshngaiñ ma ka mynsiem namar baroh shi katta pat ju don ruh ba wan mih ïa nga naduh ba dang rit khun jynjar. Ka Haduh mynta la dap 7 snem kynthih tu khun. Tang mynta shisien ba nga la ïakynduh ïa phi kumne. Nga sngewshngaiñ, nga sngewhun mo ka mynsiem ba phi la ai mynsiem ïa nga ïa khun jong nga. Hynrei nga la kut lad tang ba mynta nga la sngew im mo ka mynsiem. Baroh shi katta nga la sngew ñiewbeiñ mo ïa la jong ruh ba ki briew ruh ki la isih lut ïa nga. Tang ba ha mynta ka sien te. Khublei shibun ba phi ba na bynta ka jong ngi. Don ba U Blei un nang kyrkhu nang kyrdoh ïa phi ban plie ka lad ka lynti. To, khublei lei, dei sngewsih, dei ïam, ngi tip ba kat kane ka jingeh kaba phi mad. Kaei kaba ngi ai kam long ei, hynrei ka dei ba ka jingkyrkhu jong U Blei, ka dei kaba ki paidbah hi ki ai phi naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, kam dei sha ka pisa ka jong nga, ka dei ka pisa ka jong ki paidbah. Kiba ïeit, kiba burom ïa phi, kiba sngew ïa phi, kiba kmen para kine jong la jong. Bad ka dei khamtam ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te wat ym duh jingkyrmen namar ba 100 kiba isih da ki phew, da ki lak ngut pat kiba ïeit ïa phi ma kong mo. Te ki leit phai noh kita. Ta khublei shibun ïa phi.